hatu kini ka online gaming kedai ni ka one form of addiction. Gitu ya violent games ada ki kena ki kerni gitu but ki le kai yukum gitu ki jat games teng habaki wan che school pat kim snowy lada ki pen mong ne pen man saw ki bai kena kina le palat ka WWE kawai pada kini ki reality TV fin dapat datang kasi kasang kajinga maya ni anu pas dang hadu bakut ke ke sing ngojong fi kalau ke ek bas musib ha ban ina mal ba menta ka ek content ka don ha TV la ne ha po internet ha social media kadai ka babon ba ka labun ka jing jabo sudah macam kan kata dan pak ki kena kila so dia adu kata ba kila sal bat kala penlong ki bakin long emotionally distress ki don lagi ki ba lek sundan ha ka depression ke baki kimi ki pa ki dai ban le khnang baki kena samla kin lak na kini ki jing pet ki bamdei nak benta ka reta ka jongki lada ki kimi pa kim pat la ban pun ku boy la dia ban song thu ya ka jing kun habe dei bat kumno nwara ante lakam ya kan ni kan long ka bakam krau ka jing ban ya ki bro Hakisngi nadu balapelat yaka ha ka khatlai tarik uluber kasawangka lani ka drama basau benta bala ai kerteng ka adolescents lani ka jinglong samla ha Netflix shaphang ukhenarit badang khatlai snem karata ya uba lasuba ba ula pinyap ya ka wei ka khena kenthai ka bana ka school ka jong u hadin ba ulangat ha ka rukom perkhat perdan ban isi ya ki kenthai lingba kirinsan online kalong kasawangka ka ba pau nam tam ha Netflix menta kalong kasawangka bala pej buntam hakani garinsan hakipau tili kiri nadu bakalami ningkong ka adolescents kalami perthai hakapor balami bun ki jing khuslai jingmut hakaperthai barok kawai shaphang ka jingta jong ki smartphone ya ka kwat ka khya jong ki khenarit bat ka roi kapar ha ka imlang salang hatu ki smartphone bat kirinsan social media ki kta ya ki khenarit hatu ngilayada palat ya ki khun ki kti ki jongi hakani ka perthai basisha bat ngilayada duna palat pat ya ki hakirinsan online kemudian subhai fi baro sha ka episode ka bathmai jong ka street talk syua begini chakmat sha enga bangan pen itu ya fi ya kiriu sampang bat ki nong sim benta hakani ka episode ningkong ni pedang subha ya i Dr. Mrs. G Nongbri ibadai i principal jong ka 7 set school hangne hapo Shillong ni pedang subharu ya ikong pidahun Dakar ibadai i adolescents counselor AFHC Civil Hospital hangne hapo Shillong halo juga poru ni don ya ba Nicholas J Karnami ibadai eco activist social media influencer u former radio jockey bat ulong baru kunjo ti ko ang ipi kani ka film kalapin mi shibun ki jing perkhat bat ki jing ya tai halor ka jing don kam ya kita ki smartphone bat kerensan social media wakwa ben sedang ya kani ka jing ya tai ka jongi dak bakli ya i Dr. Nongbri ka kerta ayu ka ba biang ya ki kena ban pendon kam ya ki smartphone lani ya kerensan social media to haba ya dai bat kata ka jing kali ka jong pi ba aren kindon bon kita ki jing ai jing mut mo ki jing perkhat ru halor kata kerta ke bade te na kaliang jonga kum kano hikai she met hi kerta te ngatrai kadai bendai khat saw shandeng hoi bon na pedeng jong ki kmi kpa lani ki khanaru kenam smok tanat ladanga ong komta namarba kani ka kini ki rensan social media bagi smartphones ngi ba kalakta shibun ya ki jingmuj berkhat jung ki khana ki kalong lu ka tool ni ka atyar habangi pendon kam yaka hakarukom ka badai ngi yo jing mentoy henry lada ngi pendon kam bakla kam tam ki khana lada ki pendon kam bakla yaka kan long ru ka atyar ka ban penma penman saw yaki ha ka babon ki rukom kan kata ya ka kwat ka khya ru ya ka jingmut jing berkhat ka jongki ban ngi i babon na pedeng ki khana ki ya kia suffer kia shitom ha ka depression lane ha ka anxiety ha ka ki pisa jingmut bat ki sngo si ki long ki sngo marway kim sngo hun ya ka durmet
ka jong kiru bala thau ubelai te ki mi bun ki kita ki jing pang jing sitom lane kita ki problems mo ki baki khana ki ya kenduk te katahi kata ka jing mut ka jongan kata ka jing ai jing mut ka de khat sau shaneng bat lada long le khat riu shaneng mat kata ru ka shong haki kme ki pa lada ki school ki khang lada ka sarkar ru kathmu ban penmi ya kano ka ban on social media kumba kala penmi ka Australia khat riu shapo kim sha yi khana ban penon kam yi kiran san social media henrei ka shong pat haki kme ki pa kita kalau bakong san ningkong kikmi kikpa ki habban monitor kasnem pri ong khatsau lani dala li khat riu cheneng bani kwan clear phi namar ka jings ngo ma ka ba crowd tam ngasngo ka de ka rensan social media khana ki yo access ban pe kita ki content ki ba phim dan kam ban siu shinayaru kum ka YouTube kani teng ka penkul marjing mut yaki ka kta ya ka rukom perkhat perdan bat kum ta ter hatu fi menjur bat nga Kuda sibon. Kadai si kata ya kata kajing ong kajong pi. Nomor ba lengba kani ka rensan social media kala long ka rensan ka balailan. Pada ngipet ya ka content apa social media. But ya ka pattern lani kata ka rukom penwandur ya ki content ki ba pair. Ho ki dan ki content ki ba bha si kata ka bayarap ya ka pulih ka putih. Ka ba jing tip ki kena ki don ki jing kai ki ba bun rukom ba ki yo kum ba ki ong haktin pareng di YI mo do it yourself kiyo ki jing hikai babun rukom henrei ni ha pasu thoru ka social media ru ka dei ka platform haba ki briu ki sim kabu ka banyo kan penangkam bakalapat hagi babun rukom ju ya ki gi content ki baki le hagi ni ki platform ka penketik jengmut ki babun ba ki kena samla ki kena rep rukom ju ban penbut ki bat kata kawalam syaki gi baro ha ka baka kata shi katai ya ka jengmu berkat ka jongki ya ka rukom sandur ya ka rukom sutu ya ka rukom im jongki simet bat ka bama kalong baki simpat iki mau jam lani kita ki lenti ki ba la panora ya ka jengma om tang ya ka kot ka khya ka jongki henrei wat ya ka jeng imru te kalong ke ka ba shirkai ya sikate ya lese ladang ipek ka benta ar benta ya ka lesing ilap nong hoi to long ka jung toy ki babun balang ladang ipek ya ka positive aspect lana ya ka babhatam henrei ladang ipek pa ka basniu bat kum bagaya ka por mentale ka ka basniu ka balak henrei ti ta sisya ka long ka ba ni hap nya puson maha pat ngin hap kum lai ong i principal mentan ba kalong ka batan kame kam tame ki kimi pa hi bakin skong thu ka ka social media bat kumno kin hap nya le ya ka ni ka thma ba ti kong pida kum nu fi ba kani kini ki content ki ba khamlong harmful ki content ki bam ya ha bat ka kata jong ki khna ki yo access kan nu kala ban kata ya kur kom perkhat ka jong ki kum nu kala ban kata ya ka behavior jong ki katali ka behavior jong ki fina pe kini ki khna samlamu ki adolescents ni pe ya ka age group ka ba na do ka rata shipo hadu ka khandai snem te habang ni pe shipo hadu ka khandai snem takmot ki khlung ki ba shipo hadu khatlai ni khwat ki early adolescents ki dang ke samla ki dang ban ke samla mo te khat sa hadu khan riu pade ki middle adolescents ki dang ya lingba kata ko jinglong khna jongki jinglong samla jongki bat kabalai kalong ki late adolescents tamut khat nyau hadu khat khandai snem karta tamut klalong baki pen kre la di banlong ki rangba ti kini ki content ki baki pe ki khna kalong ka ba kadon both sides kadon ka jing maru kadon ka jing bharu ka jing mantoi ru ngimla ban pe ban ong ba kadi ka ba ma ba ngimla ban pe ba kadi ka ba bharu or ka ba sniru ring haban su thu la da ki khna kin yo la ban kta ban pe social media la ni ban pe mobile ban pe emo ban ong mentality ki mi pa teng la bun ka kam ki ala ka ai hi mobile wa di khulung banang kanu banai ro tang ban bam jaru pe mobile la long la sus dang no kum ta tang ba kan ya ke ber khoi ki kam ki jang kin ya de mo tama kalong ro ba ki di ban su thu pa de ba ka ni ka jing pendon kam ya ka media social media ya ne ka internet kalong ba lada ka don ka jing toy tangmat ka shong hakik mi ki pahin kong do ki ban su tho kumno ban ai ki bakin ya ka phone lani kumno bakin access ya ka social media tambo ki di ban ki di ban ki ground rules ne ki ta ki an ki ba ki bu ki don ha yen ki ba ki khun
kide masuk thu bah kanu kapor kilaban shim ya kata ka kilaban page phone la ne kilaban news ya ka social media mo timot kiladi bandon ki kidon kiladi bandon kini ki kinja bakin kilong page phangi ki mi ki ba kin su thu ba ki khun ki page ayo kin haban tip ki khun ki kita ki khun ki page kimla ban chu ai sa mobile ban ong ban bat sa ban le kai sa o ban use sa ka mobile ar kanta o shi kanta tik kumbo ang ibanik menesha bangin sedang kini ke interview kapor kala de mi paru bakin catch up bakin tip kena ki pet you ha ki mobile phone ki jong ki lada ngi sa den sa ki ginang ya chaprang de kadan kata ka disconnect mi ong no akhtin pareng nganon bsp banik ka ban tip ila ban khendiat i doktor ila ban khendiat ka ban yoso snapi kum ulong pa ke ai baki kimi ki pa ki dei ban le khnang baki kena samla kin lat na kini ki jingpet ki bamdei na kabenta ka reta ka jongki kumbang la panrap mentan apor bang gidang yakren nak sedang mingkong te primo ukpa ubatri lengkha utip lut nadong sedong kumno ban rep sembai ayu kasbo ayu nadong sedong tip tilada ki khunru ki trei halengkha ukpa ulatip kerkumpu bakla kerkong bet bakla la ai than sbo ne la ai than ki dawai ini kita ne kumno ban syarai kumno ban krat kumno ban lele ti yangi mentah kan ke juk digital ka bang yong mo aku ba ka perthai ka bala suya di kor digital sudah ti habakum kata ka por lada ni kum ki kme pa om tang ki nong sor mo khamtam chagi thai nong kondong lada ki kim pek perman lada ki lada kim pat pen kre ban yakun ni kan thma ban penong equip kumba ki ong aktin pareng lane ban ong ban kubor la di da ka ba tip shapang kumno ban penon kam ya ka hagno kom la ban tap lane ban smuthu ya ka bagini ki khun ki pet hatu kata ka content ka bolong kumno ki pet ki kita ki chat bakile haki ni ki chat box ki paper baki don mentalim de show ban ong ban ya kerentang ya ka Facebook bat ya ka Instagram Snapchat ka dan ka WhatsApp ka dan na ya keren show ki platforms ki babon ba Kidon kini ki dating platforms kini kita bro baki pimla pan identify de mano ba don hang tu mano ba penon kam baklai ko tu ne hakno ko dor ki penon kam telada ki ki pa kimlong ki bala pekngor dala di hi lani yala di shwa ban ong ban tip siapang kini ki kor bat ki kom penon kam ka kan long ka ba shi ka te ba pente la kam menta sakawai ru kalong ba kani ka jingya pa ya pra ka don haying sense kam jingbam ya de shu ki pa ba Kesta pro, mdon shu tang benong menai kuplai kimi kipa benong good morning ne kumni kumtai. Haba shu send a message. Ti katu ka disconnect ka badan. No, ka disconnect ka badan. No. Kalong ka ka ba wanra ya kani ka jingpat yang pra khamtam ka jingya chai ka jingya dei ki khun bat ki kimi kipa. Ti kani ka wanra ya kata ka bangi ong haktin pareng ka vacuum. Ka badan menta balai gini relationship ki kimi kipa tangkat gin dapat bah. Imat kalau susah apa? Umdon show kata kejingnya kejingnya keren, kata kejingnya selong interpersonal. Kalau sulong baik keba lasui baik hakajuk digital. Kupa ulah kamra, kami berpikir kadang kamra shit lu. Kajong. Kikon kamra, mentah kumba kani keketian pito mo. Jadi bagi le kamra. Kumno pin kita bega. Te kaweru ka adolescents kadeka kerta keba kikna kidon ya katoka hormone change kita ki. Mentala dah ki pagi orang baik ngam iPhone. Kat ki kisses ke bang lagi bagi kun ki songsi pen ong ni kentien. Tila sim what ya la ka jing. Ti la dah ki pa kimpat la ban pen ku boy la dia ban song thu ya ka jing kun habe dei bat kumno nwara ante la kam ya kan ni. Kan long ka bakam krau ka jing ban ya ki bro. Ti Dr. Nombri, habang kumbo yung ibanik mentan, kadai ka juk digital mentan, barang ngisannya ka internet. Te hadu kan no pisan yang mikna school gijong pi bandra ki mobile phone sampai ki one classroom. Kata di ka rule number 1. Kata di ka rule gaba baro hik school hi ngatim kim sha ki kena banwanra ki mobile phones sha ki school. Nani sha ki classroom. What ikino hi kairu ngem encourage ki bakin wanra ki phone. Jadi ben prepare ki lessons ke jongki ngam da encourage than kenya kata de ban ya ka daily bat ki khana te it's a big no ngem sha ki khana ban ra ki mobile phone sha school ti kumdu fis ngo halor kani ka
artificial intelligence kum baki ong sakata kawai dia ka chat GPT hatu phi I mean see mi khna pen slur ki ban pendon kam ki kham tam ban pendep ya laki homework la ni ginu ki assignment to kan ni ka chat GPT ka pen lu nya ka jingmut je berkan juki khana ka pen jai tu kim nang shu ban pendon kam hoi ya ka jingmut je berkat ka button rai ka jongki kim la ban think originally kan kim la kim tre shu ban pendon kam kila long jai tu kim la ban berkat ya ki idea segi jingmut ki batamai namar balai la ale alut ka chat GPT shu I bet shu command bet kala penle maka na dong shadong pi ko tho esiru but ngaru ada sko linggo baki khana manta ki essay ki applications ki baki tho na try what ki professors baki English teachers ru kila kam kendit ken namar kila tho ka ba sautan nat ka ba don jing bakla shu hangno ti pi tu ngaru mene pi dan arngut ki khun ti tai bakat arle pi iPhone ka katnus ne mi pi iPhone ni to ye itai bahe manta isyong class 12 but ngampat ai ka personal phone ka jong i but hadu manta ngai ngu yu blek impat demand hi ka personal phone na jong but ha ka por ka ba I don kam temut nga ai but lada I don kam le ki lessons ni ko ban chat but ki friends ni ngele openly ba ngam shai I ba in let cha kanu ka kendong dan ni kanu kamra dari ko ban wat ke ngele lang ngai harap lang te ngi hap yang monitor kum bang ong mene ka shong hakiki me ki pate ka no ngi la ban monitor ka no ngi la ban pet ban mani ki kun kan ban sneng ban kraw ban pen ngau thu te ye ini lingala pen ngau thu I na do kapor ba ila shong class 5 class 6 nga kren chi kren nga pen I ya ki jingja ki balong ki jingja ki bashisha balai jak ni ya ini kena balai utu ni hapen I mendai bangin cukhang ngimla bangin cukhang wat le ni hap ai ka daw ni hapen I lada pen I ki skau thu bat ka syong ru ba ni kum ki mi pa kum ong I ba nek ni dai ban pet ngor oi ni dai ban yat ni dai ban tip ni dai ban update ya la diru bat ki bat kapor ngi dai ban bu kapor bat ngak ban share ko ka study ka bakile gini ki imat kan nyongut ki doctors na Nazat hospital ngadang wat ki research ki case studies kan te la shamba komba nyo popra percent na ki me ki pa ki sha ya ki khun ki jongki bakin use mobile phone nyo popra percent about 78% or so kini ki kena shwa bakin dap asnem ni shisnem ru kila ai di smartphones ban penjai jai yaki ban pen bam yaki te na tak daw bon ki school manta ki shimjing ha but ngala ban ong hamman pagawai ka school kin don bet ki kena ki ba long very hyper kim ne ban shong ha ka ju ka jaka te ka long ka jing bat ka challenge tu ya ki no hikai ki babun kum no ban pen shong khop ki khna namar arpho minute de ka por ka bala palat ki ban pen shong khop hoi ka attention span kala aduna bahai ki khna ken te na ta ka daw ka challenge yang ki no hikai ru kalong ba ngin hab you know ya perkat kumno bangin pen entertaining ki khana ni hab yalam ya ki shaka smart class ya pet ki videos ngimna ban chukren namar bakila kata kala banyarap ni em konfida sorry doktor kata kala ni em ban yarap ban penlului ban penjai-jai khana dak pen kita ki video ni pen ginu ki animation no yes very much actually kala penjai-jai namar balik attention span ko ong imam tan em kala duna bha ki khana kumka program changi jongka AFHC mangiyo na po ka health department dai na po civil hospital chilok ni shela ni ki outreach program sa kini ki school dangli ki outreach programs ni prepare ka awareness ni ka awareness kum to ban hikaya ki on anything ka bade de ka phang ka bade bi khna samla te bor ni da le ki programs kum to ni le be ki programs ki badonya ki audio visual presentation nama katen ketuka tu kompet khat nyong ki am kala kam duna ban compare ki khna ki ba man chwa pat don phone pat don social media pat don internet pat don ki iba ki duna ka concentration ti haba pi ong kum ta ong imam ti ngaso ba kay rap shi bon in that way at least
long kim du ru ya kata ka jing hikai ne ka ek baki so ki di bantem mada fi shong pin krani ki kum to teng teng dei ka jinjar bhan ka to ka kam par khat ki attention jong ki ne kala duna bha kila ban shong ya the maximum tharai 15 minutes khat 7 minute ek di bakila hap shong ka taru kalong ba ni dalamai na kaliang jongi ni la pha ki ban ong phia ban sngap phia ban kani de ka subject phia ban sngap ka de topic phia ban tem nei usually ngi rung indale ki programs kom time khnang ba ka at least ka message ka to ka ek bang hikai kan rung haki manya ka bang du completely in do load ya ka to ka session mangi hikai ne mangi batai ki ne audio visual tamot ka videos ni ki presentation ni ki drama ni ki role plays ni hikai be ki pen ai be ki kata tu ini keren kendiat halor kata ka online gaming ke bang layo sngo bro kha kini ke ju ke jing kliban klipi bro langut namar kini ka online gaming kala khring palat di khna hadu kata bakim don shoot au put ban sange pin kren ki pe ba kadon kata ka jing thut hatu kini ka online gaming kedai ne em ka one form of addiction yang sedang saya napi kum I counselor dengan saya yang sekali bani rujuk sekali kata ka dei bha actually namar ba ngim khari addiction ni should replace no iti word with problematic kalau a problem because addiction again kalau don virus kabun ha kajing kerni mo kalau kajing kerni taba kalaya chakata linti pada lada kini ki online games lada ki kena ki lian dei long kumbang yo cases hapo civil hospital ki belawan singin dei teng ikini ka mobile san minute na katuk online game ka bale online hi ba ki habile competition em kila pen I ka aggressive katuk jing dom riang jong ki ka ba ki kawan katuk anger management issue jong ki ka ba ka jing dom riang em kalong ka bala itrim ha ban pen ti ka we ru kalong ba dalda kila long kalau le silia ketemu kalau affect directly ya ka jabim tenon kata ka pattern ketika pattern kata di ka research pa kelada beli hi kata bangi latip hi ba kanu ka ba don kanu kalong ka badlong ka kenja jing kerni mo ka kring ya ka jabim kan don be kata ka jing kulmar ada fi no fi kesan na ne fi film yo si por mo di online game kalong kalawan ka jing kawan no ka jing kala ima ba namar lada ki kena kim yo iti puar bikin lian dai namar kila shu stick bet hang tu puar shu le bet kalum ka competition even the FIFA ru finapen football ru ka sport ka ba phia bali sabar ni men ta kim don chu ba kila le bet online bet kalong ka competition ka ba ki hab ban pendap ki hab ki di ban job ki di ban la ta kamut lada kila concentrate like tu for any form ka gaming of any form of online game any form of internet connection ki ba hab lian ni ki concentrate but kadon ka jing kerni ken kelawan ka jing kerni ti ka tu ka jing kerni jong ki kalong almost similar kum ka addiction ya ka drugs drug addiction tamut kalalong ka dopamine kalalong kala affect ya ka brain jong fi ta kamut kaladon ka tolerance ke bangi khodak tin pareng ki develop ya ka tolerance ta kamut haba fi kiat ne fi drugs kamet jong fi kala depend ya tu substance tamut phi haban yo tu ujing di bafin im bafin ki bafin yang bafin ya bafin perkhat o bafin yo ya tu ka high mo bi kon ti ka gaming ru kala along kum jo hi kini gaming kala along almost similar ya ka to ka jing kerni ka ba kibre ki yo na ka drugs and alcohol khamta mu drugs amar bale kalau directly ka affect ya ka jabing ya ka thinking ti kalong ka ek ka ba ma ba kamong ba entirely ba ki di ki basneo tabala de ki la ban monitor la de ki la hi na na la di hi kumba man ta bukin le tang shi ka san minute then it's okay kalong ka ba break away na ka jing record ni na ka jing trekam la ni ka jing ban relax ka main mo but again yimla ban guarantee ba that 15 minutes kalong kila ban shim tang ka san minute ibanik pat hidon khun senrang hatu fisngo gumno halor kata ka online gaming hatu fisngo la dai kirni than ngila ban khot ne em ya ka kumata one form of addiction ni kumba ong I compida problematic absolutely namar ba la ngi pek bhai ya kini ki format jong ki online games ke ka format jong ki kadi bi ka format ban pen adik hi fi for example kini ki football fans ki ba skotna ban lek chamadan ban page football katu kelawan naturally haki kini le balayo ba ha kamra ban yo ban long ban lekai kini jing lekai ti kala long be ka kawai kata ka kalat ki bakin pengap ni lebih ha katu
Hendrai ke bang aku yang hilang baru ni ban song thu kalong ba habang ikran sipang kini online games la ngi pe format mo suppose kum kini ki games ki balong shooting games mo kum sorry giba bon ba mentah lagi balai bon ba Call of Duty etc mo as a sport la ngi pe as a sport la ngi kenya ko tu kabiang mo kidan ki perlok jong aru ki ba tebet paham ni kai bat senang bat kente ki da tebet siapa ni kai as a sport Henry kitu ki wei pada ki basu elak kai tang men pemelan ya de kitu ki kelalong ki melen Henry ki kerni te habang apet ngai khun la jong ru usi elak kai bahai tu ka Call of Duty tengah ngasit ngap bahai ka body language ke jong ki bat ka keren ke jong ki ka expressions ke jong ki ka bang observe ngai aggression ke don ka jing dom ke don ka jing bitar ka ba fidon but kitu ki games khamtam le dakaba siya bang aku apnong kilong violent games te habang pipe ya kanu kala violent action lane pi involve khantam le hang tu mo pi panan kami ki guns ki ba fe ka language ka ba pi panan kam hang tu kai ka penlong ye pi ka penlong naturally ye pi ba penlong ka jinglong jong pi kan long kum tu long filong frustrated chmut pi rem filong frustrated ka tu ka jinglong frustration jong pi hang tu kanom kot kat ba pim pejo ben le kai biang te haba pim yo ben le kai chmut wan kumanga nga kanyo wala kai shu support fi dam boy lak ba pi kwa ni le kai biang lanu pin yo la ni le kai pi kni ka pun pi bu no tu khna pi namut ban chong kan puli lani ka khna kan chong kan puli kan concentrate ka kam yeng ru kan concentrate lani usun rang ban ong ba pin pha kan ngono ru kinom la namar boleh psychologically kan ni ka pi ka we bangi ha pasu thu sapang social media kalong ki kita ki dimensions ba ka physically kadang, mentally kadang, emotionally le pala deh. Te ya kitu ki dimensions ladang impat lah ban observe kum ki parents ban pek atau physically haba lalong obis ki khun. Namar la shu shong petang kamra. Ban ong pa mare kan dia unut. Dapat le chani satai ung tre. Katu phone hapra alang baik ket sebelek. Ha? Kabar ladang ikran sipang katakan mental kilong frustrated baik. Pilap ba kan ni kan nature jung ni kilong am kilong ikna am. Kilong dombriang man kapor pini but tang lembagi ni online games mo what haka interaction baki don para maki perlok ru ka bullying cyber bullying for example ka padon ka penlong yaki ban yo ban kran beng yaki we lembaga ni ka platform te kumjo ru ladangi ken pat ya ka psychological aspect kumnu ka yaki ka lomba kata ka tip syurkom kuma ka tin tenrangen ong ladangi ong kata tip tip le kum kata pat ru kaba ngiyi kalong kalanan tak jur si kate haki de lada pipet bahai kini ki games but ya ka social media hi kawi ka kentin ka bakta menta kalong ka retention power menchua ka format jong kanu ka kenja jing film ngipet like kan ta ngipet film de menta na like kan ta la her syaka si kan ta steng nakatung format ka poi syaka format ka ba pipet tang 4 minit naka 4 minit ka poi syaka 10 minit menta khatsan second telada pipet ya ke tang khatsan second khat ka brain jung pi kalong restless kat no khanta mangi lagi ba scroll mo impact comes for example Instagram or Facebook ni scroll katu ka scrolling kat no ka kata ka jimu ju khat ka jongi ha ka ba ka jik ka kli lani ka jabe ka balong jai ru ka kelak long ka balong kum ka machine pe kinu ru bran ko alot restlessness kawan lagi katu kawan ra sha ki ye gimana kata kam jure kam tang kumi counselor mo income tip ba katu ka restlessness kawan ra haki hakba mundan porsho tang bersngat ya ka kai ka kentin ba i main ipa i ong ka jingklet bi ka jingklet bi le ka dei ka we ka ba pilaya tu pila ong te le kata klet bi kin cikut dah ka ba ong la komplet I'm sorry I forgotten kini gidi signs and symptoms ka ba tikme ki pa kinapan sani ma but nga kwa kan franchise ba hoy nga sutu ba plan ka jingile ka long ba ba namar ba hakini ka kerta ka ba ukun udang ke samla kumupin katuk altercation ka ban mi kane ka jingya tainya ka ban mi balai sange ani kibala ma hi haki rempe ye kan ki sutu
Doktor dong pi menjur ni kai bagi ba ni ong bagi abi kong pidai ong namar kelingkor ka responsibility li ka jong pi li long ka kham khia ba pi deal bagi ni khena school man ka sngi pi shem em kita ki jing ha ki school namar teng phiap dan kam ban khot ki counselors na baru ban kren ni khena ka badai khot ki counselors ngi lot pod man khot man counsel ka lai ki kmi ki pa ban ni ka ba counsel li ki khun ngi hap counsel ning kong shai ki kmi ki pa namar ba kim don kikmi pa bon ki kim don kata ka jingkit kli kan kin da ai ke shu ai bit ko mangila kran mane mo te ka wei ka ba i ba dik i ong mane shpang ki tu ki violent games mo ma ko ban at khan det ka to on te about gaming ru ka gaming teng utu khana hadien ka lai baji bala lit chayeng la shai unda wan u i kum ju i long fresh u shu i thad balai namar ba la shu bat saya ka mobile phone hado shaban tiaru don kikmi kipa ki ba ai la ki ba kin bat ki mobile phone bat ki hajing tia on the excuse ba ngan bu alam te bale mla ban thiet ka tak alam la ni kik paru ki la ban thiet mo ka tak alam la ni bu khang talano ki don kikmi kipa ki ba shim no ki khang talano number ki tiang ba andala thia kilet biang se kamra ju kimi pa kilet shim kata di ka jing shisha mo nyakren ka jing shisha ka bala ju jateng to te sakita ki violent games ke ba i ong i ba nek ho kitu ki violent games ada ki khana ki kerni ha gitu bat ki le kai yukum kitu ki jat games teng ha ba ki wan che school pat kim snowy e la da ki pen mong ne pen man saw ki be khana kina le ki la le palat kumba ki yu i hang tu kamta ki le ki pertu buji berap kita mas shooting ki baja po US ka influence kawan kum lagi tu ki yu ti kong pinang aku ban khnet halor kita ki content namar social media ka don tama beli kini khna ki long aggressive aging smuthu jonga shimet kalong baki ni ki content baki page kum ka don ka pattern ne em wan clear phi kum ka WWE ka we bede kini ki reality TV fin da page dap tang kasi kasang ka jinga maya nya no do mas dang hadu bakut ti kani ki ki bakile kita ki we pat ha ki screens ki modul bangila ban perthu ye kita ru ha ka jing em go basisha ka e ka jing jong phi kalong ka ek bas ngusi pha ban in mal ba man ta ka ek content ka ba don ha TV la ne ha po internet ha social media kadai ka pa bon ba ka labun ka jing jabo sudah ma chukran kata mo ki don ki channels ki ba ki long educational ki ba don kam na mata ka jing mento jong ki hi don dei boni ki channels petang ya ki music videos ru ki jing ruai ba ki ruai ki ktien ki ba ki lyrics ki ba ki ruai la ne ba ki rukom shat la ne rukom kalau don ki bala bun ha ka rukom riam ma chakran kata mo no matter how much ka generation kala ya ka puar ka generation ka ya makanaru ni kala don ka kadang don ka jing ima ka bala long ka bala isang sot ba ban sha ki khun ki kna bakin bakin chupet kai ro maklabun pula kajing jabo man kan kata mo again back to that kala di biang hi ka duty hi nakikimi ki paru hi bakin haban monitor kin haban don kita ki rules bakin haban ong hayeng kum ki pa ki day be bandon namar ba kalau ke ba sosi ka bang yo i mga mo ki cases bang yo kum to ne ki don ki khna ki wan klalong so addicted ya kan ka mobile phone ne ki pa ki tieng ban mai ki khon ki tieng ba ki kwa e bakin ong khun what use ka phone ki mai nrai ka tu ka jubab na ki khun pada ka long da ka teng da ka jing le he teng da ka jing ka pen la long kum ba manipulate mo la long bala long bale la long ko pen ting na teng kam disu ka fault jong ki ka paru na mar bale ki i khun ulong aggressive no ku ki bnas ki phai sai ki tieng yo jai ko boy baning ha ka jing page man ka por na ka mental ability bakin perkhat ka aduna na kam don chu ka life skills kam don chu ka coping skills coping mechanism bakila banya khun na ladi hi shimet mo ti teng dengar pe ki paru nga isen e bhai ki very sad ngom ki baro ki pa ki bas new sudah ai mobile phone baro ki pa ki ai mobile phone ka di ja ka jing sultan ki khun hi bakin kaladi ka por hi bakin page mobile ka ta mo kat kum ka jong ndai ka to ka jing pe jong ki khun pada kalong ba ki advantage no ya ka jing ai ki pa ne lada ki pa ki mai mo ki take advantage ya ka to ka jing ma jong ki ne ki long ka ba ki manipulate ki pa ba lada phi halaya nga ngam kret school show ngan rung ha kamra don ki khun ki ba ki khna ki myo mobile phone dei ki khang ha kamra ki sngi
kim kran ni kimi pa te kimi pa ka jinglong kimi pa kin tieng ban kawan ka to ka jing tieng teng kita wan hangi ki ong pen kran lam sa kong ngat ni tieng wan ong mo kum ta wan ong mo be thu manga long kala pa ya kat kata ka stage ka ba nga teng ngam sus ne isu di kana la ko ba sus ne no kimi pa makidon in a very difficult space ba kin mai than ro kim not kin ai than ro kim not ki long mo de mo in a pattern kapala long kapala jinjar bha ban pe yu khona jong ne pe khona jong mo te kata ka de ke ba ki di ban su thu not only kong hinga chu ngona la di hi ba phla pe je ka mobile phla su thu ke khna ke bat mobile em phla de ban wan hala di ba bu lupa ki ground rules shwa ba fin ai ki ya ka phone ko bang imam ne ba hilai bu pot ai kai lupa ki khuna do dang red ba pe ngan ai fi kata minute means kata minute and de ba fi ong ba fin bu ki ni ki ground rules ong fi la bu ki ni ki rules ka ba fi ai ki ba fi pen khenyi ma fi pada. Cuma tapi orang kat 1 minit pun I not sedang kenta. Or she kenta. That means kena tigi olah te obviously kan shim kabun jadi mei pa tengah ngashim kabun mo they can have long very set on book kita ki boundaries kita ka ek ba ladang ong air means am but pi kum ki khun pi di man ngap ek ki pa ki ong whatever it is ka generation kala de ba thamai ni kala don ke ndiki kimi pa ki dang don hi kata ka an ka kidang di ki authority kidang ki nong kersan jong pi ki nong pe jong pi kidang de kimi pa tang ba pi dang de hi ka duty jong pi kum ki khun pi dang de hi ban ngap ki kimi pa te bani kami keren sepang kita ki ground rules ni kita ki kendon bangi di bandan pi kum us social media influencer pi pendon kam ya kan keren san social media man la kasni atau pi don nem kita ki ground rules ba filabu nak bentai lagi kita ki kendon kalau kapat don kam sebab palat kam tam kum yang aku mau filau mau ada social media influencer that means ka phone hangale ka almost kalau kum 24/7 Ndrai ka ka ba nile ayeng si kmi pa ba ngibu kini ki kendon kumbala ong ha ka ba kapor puli ke de kapor puli kapor yo phi ban sha ban la ka ke de ka por ba pin sha ban la ka kapor ba pin ya shong lang kum ka yeng ka sem ka de ka we ka ba benta ka ba ni don ka pan rap lembaga ni ka platform ta ka singi kimi ki pa ki punut ne antang si phung net ru bat ki khon jo kata ka ban ong bangin nya shong ban nya duai lang titip yo kata te yo kam don ju hi lesi kinong out lesi kata kan kom kren kala long dong bala kren sha la kren parsi no ndrei kadi ka jing sha hatu kata ka jing duai lang si yeng sistem ban nya slok ban nya kren hawas de kumnu ka pila pendut ye sing kolong kumnu pin pet jam kidum tre ban shong ni persang ni hayeng persang baru kun ilong sangai ilong very particular bahaya kan ba shwa ban tia ni ha ban show si pho ban bat kata ka sharing bangin le on any topic mo ke ga jinja man gasni share ndon manu ban wo nya ne ban do ne ban kentho tadi betang ba pin kren kluit ila di pismo kum nom tas ni ada playa duai lai la ka benta kongsan hanga ku pa ke ladang ngadang ngamdan di ground rules dala di kumnungan hikai pa yukon ladang hakami chong bam ngap on ye ka phone ngabam ukun chong tu bam pet ya hari paru ile ngarung ile lang mo te habide pat ka pattern jonga kai bang jule kalong ba ngala divide kan ka agar kom interact ka social media based on my timing samar ka social media kaya ka time ban kamtam ban upload te itu nat unri buje khandai buje ka time ban ha ka bang ni post bahaya kita mo but mestep ka dei nadu nakapor nyo hadu khandai katu ka por ha bangi post tangkat namar ba ngalong du kumu activist ki bon ki inputs ki baki wan changa ki don ki complain ki bawan changa ma kini kita ki interactions bang don baki brio mo te namata ki tu interactions kadai ka bang use ka WhatsApp or whatsoever handrai ban ong ban ngam yala de ha ka Instagram ban scroll ban page apa Instagram kum kata te kalong kai ka bang kiar baik te kai ka bang skuthu pat kalong ba kayak pelat iki kimi kipa ban yo ban le kani lada pimpan la ban pendisiplin hi yala de mo menta lada piesong kaliru ka phun baro laingut sangut nya song kali kami pet la ka phun nong nia kali bapli tu frustration bam yo ban ong show tanga po kali ke sia sei kamra ru tu phun be ai tu evi go ngi dia jai ta yu khulung haknai la deiba ikmi la bun kam berpikir phun khula ya khulung ya che te don ba phun ngong la ja klung la lam
te la tengah te ngilaya phone cha police ye ko te ngilai wa te papli at least dai khulung idang la ban tho ya thu ban school ye te ngilai yo ban yo te fisu to ai ka ba ja te kum ju haba shet hati la dala bon angno ta bon ka tu jikta ang tu te banglu de banglu la thamlu de famlu rum ka tau mo kata long daily experiences kin ka ban keren mo te kawai ka bang aku ban kam ban ram hang ni ka long ba ni la sing ye pe tang asor ngating ye ka ai ka bala ban dia pa chak thai nang kan lo popri ki mi pa ki bablas ni la ga thai ke tron ki wan chi kita Porsche ban wan le ya kita ka bang batai nga menta kata ga jing ye syong lang ban yo ban kan ban ye syong ni khana i khana ye mi na yeng le syong ha ba yo na tu bara han spo ji khat bi pa ye ha parta ni wan no si ani potba it's a fact hasorpan na ka wi kamra Sya nomor tengkat dengan lek cepoh ngasit lap. Kidon kita gi kena krui gi syong hang te halo hatrai dia. Ba yo na dua ha. Kita gi la kai PUBG la kai you. Ha tiba page Instagram tu dah post roh tu kum ta. Ti kita gi bro. Ke ipat bakas sarkar ke dai ban le ngam ong kum bingilai menjurlang mdi ban khang sendet ban khang du dam no ke iba ke ban le kena bing regulate kindiat no kena bi hna kim dum kerni ha ni ka smartphone ba social media ke iba sarkar ke ban le to ke ba kadang ya menta ya ni ka jingnya keren kalong ba hatu la na em ka sarkar ban monra e ka ain ka ban la ban khang ya ka access sa ka digital chagni ki social media platform ka age bar pan ong ban bo bala ong ne dokter no i principal ada mi ong ba kan real hatu kum kata ka an kala ban wan em digital literacy lani kata ka jingtip chapang kani ka core internet kalong ka gay ka patan kamba ka ba hap sapriang nada menta pinpek kini ki cyber crimes ki badang ya keleng mata hatu kani ka ka daw ki pri latip tepi bambe ban lech kini ki website hampai ki dang lech kelung kena ikan no kini ki ban chupin bi je ki nong ngin ai free kan ni ngin ai free ka to wan kini ki site jangi deh ta ingat pan ki detail jangi ki pa pada pan cuma nong wara tang tu CVC number jong i debit card jong i pa jong fee sangat tak taruh tika digital literacy kalong-kalong ko kongsan ti kumba i principal mtan yong kani kan hap long in a multifaceted level kan hap one ha ka puli ka puthi kan hap long kumba kilek police department chipang cyber crime ti andrai ka bangai sungthu menta kalong ba kani kampat day ka way ka collaborative initiative kala don kam menta bakan don as a matter of fact what haka syllabus jong school la don kam yakani bakan wanra no na lesingan kutu yang sarkar Meghalaya ba yaka cyber literacy lani ya kan ni dia pun kutup no kum kawai ke subjek hapo ka computer subject la dia pun penrung baik kum no ya kan ni nama bakani kan wanra kata ke alertness tingi kum kikme kik paru kawai kalong ba ngi don kam hi dala diru ban yo ya kan ni ka jemput ku bor sama gini ki kan ki beper nama lada u juvenile ule ya kan no ka hapo social media pu sigi ka bakta kadang ka defamation case ka bala penlong kala bandon ka case ka bau don bala kata jur wat ka jing sim jong jing im namanta ka wi ka pus ka ba pipus mau ki babong gir kom ani bong nyempat la ban penlek lesi kan program kan ka belum kod benda dari ba ong punya keren sani bah kan kata ayan no papri tu ki mek pa kim bana menu pus kai kata ka pus ya no pus cyberbullying for the manta kata most common phenomenon i madam principal in agree benga bagi kena manta Mendesuk bagi kila psychological warfare dah bagi pos gitu ki gitu ki paper tang bani open bully you know dan bagi kena kila semua dia adu kata-kata bagi kila sal bat kala penlong ki bakin long emotionally distress ki dan lagi ki ba lecturen hak depression tila dangi kerennya kini ki boro ka ni ka cyber literacy lani ka digital literacy kalau ki bangin habbannya perkat sani mah kumbang ong bangi dan kam ban implement no haga education system ko jongi ka dei benlong ka ba must mlong shu tang ban chuan ki expert tang khat na no lumblang gi khna tu punya keren mlong shu ka dei benlong part and parcel of the education system namar kani ka dei ka juk jong katai mo te kum ju iki me ki paru ye kani ka kum hapok school hi dei bendan gi kinja orientation na ka por habi dei bagani but syapang ki ain ru
kadang kam ka sarkar ban pusung thu igi pajba but kadu hi kata ka restrain ka ban hap wan nangi hi kan kata let's say kan long ke ka ba ngin hap puson ba ba kumnu ngin wan ra ya kata ka jing te lakam daladi yaladi kamtam ki balasan namar ka dei lengba ki balasan hi ba kini ki kena ki sabut dia nah ki mati mo ki pek ye ki jenjat ki jom ki pa lan ki himan para hayeng hasan de yang ta ki sabut lada ka kme ya ikulung ibadang tang riu benai hitam di mobile banyak mentre mentah itu kulung psychologically lah long addicted lupa ya gitu mesti tai kentin addicted le sebanga yo aku penangkam baklah andre langsung tu itu kulung indum sengap jar lah film play dah itu tamut katuk lah dia lupa kajing sedang jong ki ke ba naya keren dalam apa ili di kereta ki ba kat lai kat sau kat san ni ta pek kini kajing keren kam num long ka papura klem de yo ngopat ya kita ki solutions kum fila ong mene kong pida ki kami kpa ki leran ban liwat jingarap habakadon kata kajing hakayeng kasem ke ba pi ai jingmut ya ki kami ki kpa ba ki dei ban le lag don kum kita ki khun but ke ba ki khun ki dei ban le khna ba ki nyarap ki kami ki kpa la jong hoi kadi ka ong mapi arin kata kawan ka kan thuplang na bro arngot ka bakran imam at bakran banek mo kadi badan ka kapur na kaliang kayeng kasam kadi bandan por banya syongkai lang banya share lang mo ban penlong kata ka environment hayeng ba kadi ka safe space bala ka danga don kajing ngalaban mari ashwaning kong si imeni si ipala danga don kajing thut la ne danga don kajing kanu ka jing mo em ka kwa mentip na pi kamtam bengin let kini ki ban wat jingarap kum ki rehabilitation center yes komentar ko mangimo ning kong ngalaban kan mata klinik rejong ka ba ka sarkar kelas adat mo kani ka khot ka adolescent friendly health clinics kabla design especially only ki adolescents mo any adolescents ki ba either ki belong in school ki bali school ni ki bamle school ni ki bala ya tho ni pa ya tho ni ki ba shanghai ni ki ba kumta la train ni kumta mo kani ka clinic ki adolescent friendly health clinics ka bangidon across the district of the state barang idon ma idon kumbashi spa arfu atli ki clinics ki bang ibu ang ni ka state jongi tikani ka clinic la design ni kini ki adolescents ba kilaban one ka balong friendly in nature takadang sa khot adolescent friendly health clinics tikini ki clinics ni la design ba lada ki adolescent ki don kinu jing ya lada ki sngo ba kim sngo note ban ya thu hayeng mo o ki sngo long le arani ki teachers ki no hikai ban krana school tikani ka clinic la design ni ki ba kilaban one walk in anytime without any hesitation bakin tieng lani kin leran lani kin don kata kajing kata ka stigma mo kata kajing banben ki ba ngadan problem ba ngan le rung sha i counselor lani haka clinic ka badan ban I counseling mo that's why ni khot kini ki clinics all around ki adolescent friendly health clinics ki friends corner that means we are your friends Did if you want kani ka clinic along free of course ka ba ka sarkar ka labo bang kim don kam ban siu tang shiting karo kimdan kaman bansiyo tikini ki clinic ladon namantaban I not only counseling nangile all sorts of referrals to ki referrals samut ngi bentaya ka jingya de jong ki hakanu kor kom ki don ka jing ki don kam jingara for example manta ki don ko mangi pe kini ki kena don social media I won't say addiction but problem mo tingil ngile ki therapies ki bang ibu haki counseling jongi ngile ki therapies ki behavioral therapy or interpersonal therapy ngi kay yakin that way okay ti lengba kata hikai tang yaki nim counsel tang yaki ni kena samlaro ngi khot lang ka family therapy ka ba ni shish pensyong lang mother le father ki kmi pa bon lang bar angot teng iwan i hinmen ni teng iwan i pa marwe lan iwan i me i teng but the family kala long involvement in this therapy kan tagmut ngim i yaki ban ong ba the hidden problem peace go ba philong marwe with social media ng lawan kanu sen kini lalong early years kiba nang lakam katu kanis nam kiwan ka kani ka cyber bullying ka ba ki post naked pictures ki naked pictures ki kena makiwan ba ki shabo penthat apa social media back in the days mo mentaman kala kamlong I think ka literacy on that kala bun pa ka jing sutip ya kaan cyber crime cyber bullying class kena class ang tip nay those days na do ki stem ba kala kam banginang tray komputer em klawan hi ki kena ba kimtip ban election no see at that point of time pade kampat dadon kanika cyber crime unit ka ba long very active menta ting si ong me ni work together with the police department ni si khot ya kiken or with the child welfare committee
itri kamlang baki child welfare committee jang social welfare department kabala da kidon ing irfon oi ki bakin take up no ken sibanong mentality long kladon klabun ba unit ke belabun ba ki lawan cing jarap ka cybercrime unit ka don women cell ka don lawyers ki don kumangi ki counselors ni don long kata kladon ka jing plela ti ba kambun ba ki kena di Pide producer la mengimdon porshu tamang haban ai Dr. Nongbri live house second ya ke jingkin tho ka bakhat do na kaliang ka jong phi. Okay. To ko maong menemo te ki khun ki jongi ki khun ki jongi ki khana school ki jongi ki long kum ki jing thong. Te mengi kum ki no hikai bat kum ki kemi ki paru nadangi i ya unu unyut ubawit uba pentan ya ki mo te ngi de ben weng no hakapor ka ba biang namba kin long kin he kin san hakata ka rukom ka ba day. But kum judhi ya ki khun ru pidimen long ki bako ngo ya ki kme ki pa de ha baki sneng ki krau shim ya kata ka jing sneng ka jing krau ru kum kita ki sembo la kum kita ki tien jing kerku namar haba ni pen i ya ki pade ni perkat ru ya kata ka future ka lawai ka jong pi badi ki ya ki bapanya school ru hoi ngi don kamen ban pen organize ya kini ki awareness programs ki workshops nakapor shakapor but kini ki assembly morning assembly jongi kimde tang ban shu adwile and shu make some announcements halne idei ru itai ipor bangin ya sneng banya karau ru yaki kana Ti katiar ka badai hakapor ka badon kam ha ka jing shisha kala banlong ka atiar na ka benta ban pin kup bor ya ki samla khulung pat samla ha ka jo kapor ka jing sni ka ba shisha ha ka ni ka jing ya tainya ka dai ka rinsan social media kumtang idai banlong ki ba kham adakar ha ka jing pendon kam ya ki rinsan social media kat bala ki kor ki board ne ki technology ki badai ringkat bat ki jing ya da bat ka jing long adakar kila shisha ban yarap ya ki ban kham long kita ki khna samla ki balat lui bat bantai ya ka jing shania scam haladehi ki rinsan social media bat ki smartphone ki wanra ya ki jingjot ki bane islam ngasngo ba kadai kawai na ki experiment ka ba lakam juat bante lakam balale ha kani ka pateng menta baro kawai ka ba wanra ya ki jingma ki ba ishir khai wala kataru ngidon cingkermen sesisin pat ngai kublay ya baro kinong simenta ha kani ka episode I banik I kong pida but I Dr. Nongbri bangai kublay pi kinong pe ki jongi hadung ni kundu pat hakwe ka episode kublay sipon